Shuwa ban leit shim bynta ha ka FIFA World Cup, ka kynhun football jong ka ri Croatia kynthup ïa u kapten u Luka Modric ka la ïalum lang ban shim bynta ha ka Mass Bakhuid ba la ai da u Phadar Mato Barisic ban duwai na ka bynta ka jingïaid lynti jong ki ha ka FIFA World Cup. Khublei ïa phi ki paralok parajor kiba sngewtynnat ïa kane ka channel, sngewbha like, subscribe bad sa hait ruh kumjuh ban kyrshan para Khasi. Ka kynhun lehkai football jong ka ri Croatia baroh kawei kaba la ïalam da u rangïalehkai ba kham paw u Luka Modric ka la ïalum lang na ka bynta ka Mass Bakhuid ha kawei ka ïingmane ha ri Croatia. Namar shuwa ban her da ka liengsuiñ sha Amerika ban shim bynta ha ka lympung lehkai FIFA World Cup mynta u snem, ka ri Croatia ka la buh ha khmat eh ïa ka Trinity Bakhuid jong ka. Bad ka ri Croatia ka la ïoh rung hynriew sien sha ka FIFA World Cup, hynrei ha kane ka World Cup ba mynta ka don ha Group L ryngkat ka Ghana, ka England bad ka Panama. Hynrei ka la poi final shisien ha u snem 2018. Hynrei ka la rem noh ha khmat ka France bad ha u snem 2022 ka la poi sha ka semi final. Hynrei ka la rem noh ha ka Argentina. Hynrei ka nang ïoh ka lad ban bat ïa ka kyrdan kaba lai ha ka FIFA World Cup 2022. Bad mynta ka la buh ka jingduwai shuwa da ka Mass Bakhuid bad ïa kane ka Trinity Bakhuid la ai da u Lyngdoh Parish Mato Barisic. U la ai khublei ruh ïa ki rangïalehkai jong ka kynhun bad u la kitbok kitrwiang ïa ki ba kin jop ba kin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah ha kane ka tournament. Bad u la ong, to ngin kynmaw ba ngin buh ha lade ïa ka kyrteng U Blei ba long ka jingïeit, uba la thaw ïa ngi, uba la siewspah ïa ngi, uba khlem sangeh ban ïeit ïa ngi, la ong u Phadar ha kane ka Trinity Bakhuid. Kumta ki rangïalehkai jong ka ri Croatia ki la shim ruh ïa ka kynhun ryngkat bad ki para bangeit kiba la sngewkmen haduh katta katta shuwa ban leit lehkai sha ka FIFA World Cup mynta u snem sha ki lai tylli ki ri. Kumta tang kita ki khubor, khublei shibun.